ki jiu ki nge hashwa ka jingwan ga sngu trai ba ude ban wan shwa u Eljah kumno ki nang ban nge kumta namar baga testament berim ka ong kumta pat ki jiu ki dei ki banget i ga testament berim i ka jing tholpa jong ki noi tholpa ga testament berim wei ni ki noi tholpa ha ga testament berim u kerteng u Malaki une u Malaki u yatho lepa syapang ka jiwan utau Chris ini syapang ka jiwan kata ga sngi utrai hagi kitab Malaki long pasau kat khot pesan ke bong kumni hakmi ngan pha yo Eljah hapi yo unong ye tholpa hashwa jong kata ka jiwan ke sngi bakrau bat ke ba iteng ke jong utrai ti un pen phai ka donot jing pa ji khon ba ka donot jing khon ji pa yo ngai wan sho khndo da ka jing tim haba ki jiu ki pule ya ka kitab Malaki long pasau ki khmi len ti nungkong shwa yo Eljah bo unwan lada uwan u Chris u dei ban wan shau Eljah kata ka de ko perkhat jong ki jiu bahwa Jisu wan kim itho yu te don na gini senran ke ba nget ba udai mo u tau Chris ki kili gini ki jing kili lada dai ma me tau Chris ubangi ap lada ka ne ka dai kata ka jing pendep ye ka jing tho ka ba ong do Malaki ba ka dai ki sngi ka ba khrau bat ki ba iting jong trai lada ka ne ka jing wan jome ka long kata ka sngi ba khrau ba bi iting ke sngu trai she e pat u Eljah ngim yo iyo Eljah ki ong ki kili yo Jisu haga gospel jo Matthew sunom khanyo ki ong lada me dei ngim yo i menta pa me dei Chris namar u Jisu ki holor lom bala pan keladur yo Jisu hajrong jong tu lom te senran ki yo i bo Jisu yo Jisu lepan keladur bat ki dap da jing syapte nge bakrau bat ki ong ini gikten mentang itip ba me de khono blay bagane de singi ba iteng ba phala ka jong trai ten rei sha e paru Eljah namar hashwa jong jiwan ge singi ba iteng ba ka bakrau jong trai u dei man wan shaw Eljah ki ong sha Eljah ki li Jisu u Jisu ye tho iki hagat khot ka ba shipo ki senran khot ba shipo ong kumni ki senran te ki la ong ho baleite ki nong tho ki ong ba un Eljah u dei ban wan shwa ki ong kumni kamot kane ga dei sngi ka ba iteng ka ba phla jong da sngi trai bat kala ja khamat jongi menta ki ong ne senran te henrei ngiti pan na ka testament brim na ke kitab Malaki bahashwa ga ne sngi u dei ban wan shwa Eljah te she e pato Eljah kyo ngene we ho nginget menta ba ne ga de sngi ka ba iteng bat ka ba phla jong trai bat kala ja menta khmat jungi ki yo I ya gata tegi ong re kat kum the testament merim ude ban wan shaw Eljah sha e udon Jisu juba bong u Eljah sha ude ban wan shwa bat ban penyo pat ye ki ek e baro hareng ong api bau Eljah ula dep wan bat kim sham la ito yu hare kilale yu kat baki yamon khot ka bakhalai te ki senran ki snutho ba ukren shapang u Yonis nomor baptis Yonis
na baptis naga sentur jong Jisu habagi senran ni khili jong kene de singi bakra ba ka iting jong try ni pedang ye kata tahan re syau Eljah namaro de wan syau Eljah Jisu ong la de wan harakim syam ithoi u bodo Eljah kile benyu kim ngai ye ki lap jong kim ngai yu Eljah bat ki senran ki sungatho ba ukuran syapang utau Eljah ba ukuran udai u Yohanes na baptis ki jiu haba ki khimil inti Eljah ki khimil inti yo to Eja jong gapor man berim ha testament berim kimut bo to Eljah u khrau u prophet u noithul pa jong testament berim unwan ma u shisha unwan da ma uhi kata de jing khimil inti jong ki jiu hare u Jisu ukhlam mut kumta Jisu ong utau Eljah ba pimut ba pitarai unwan dalade unwan kumta unwan dagalenti ba pimitho Yohanes na baptis hajinsha udai utau Eljah sangap uneu Yohanes baptis umdai uto da Eljah shisha uto Yohanes baptis umdai utau ubala mipat umdai utau Eljah ubala mipat ulwan hagadur jong Yohanes baptis no Yohanes baptis udah we paru beriu tangba Jisu batai ba uneu Yohanes baptis uneu dai utau Eljah ba piap yo Eljah ba shisha utau Eljah jong testament berim unuman show la yap hare menta une Yohanes baptis uwan hagadur jong Eljah hagalong bakhat we Mathiasi kalong bakhat we kadkhot ke bakhat lai Jisu on ikhtin kinong yethul pa bat ke hukum ki yethul pa hadu Yohanes baptis khot kasau lada piemon ban priang une ulong uta u Eljah uban ubadai ban wan kemut kumne Jisu kran chpang Yohanes baptis nabar kane de jingjah ha ba Yohanes baptis upha e ki sanran chu u show Jisu ban kli yo Jisu laude ne emuta u Chris te ki kine sanran jong Yohanes kile chu Jisu ki kli yo la mede ne em Jisu ong ye ki sanran jong Yohanes kele ong yo Yohanes suk ha ulada thut hanga ki ba malai ki pek ki ba kluut ki osngo ki ba thlon ki nang ban kren ye ki be yap la panim suk ma u la da thut hanga habaki lek no Jisu ong ki pinlek pek ayu sha Judia yo briu ba kup de ki jan ba jem ong ki jan ba jem ki briu ki ba phong jan ba jem ki don yeng sem pinlek pek yo kha bola pan ki de kal er pinlek pek yeno Jisu ong si sang ong api ba naki kentai baro naki beri baro ya belakana kentai mdon beri ba kam crown Yohanes bani Yohanes so baptis reng ong api utaw ba rit agi hima ke beneng ulong ba kam crown ban yo pinle le ayu ban pek ban le show ni Yohanes na baptis pio i bodo kim nang ya ong ro Jisu ong ni khot bakhat sao ong la de pimon man pediang sang man tho pi do Yohanes baptis la de pimon man pediang ni we une do tau Eljah uba pi ya ap baro se jingim pi ap yo tau Eljah hoi ne em kum ka jai pen review ki ap yo Eljah bonwan but mas nyo i ba wan Eljah kitip manta kani kade ka dak jong jingwan jong sutrai mentau Chris unwan namar Eljah lawan Henry kimi thoi u bodo Eljah u Jisu dalade u ong u certify ba ne Yohanes baptis u dei u tau Eljah u pi up now haga jingkha yo Jisu haga gospel jong Lukas kal nong ka ban nongkong haga jingkha Jisu
kat bo u kpa jong Yonis udang le ye gitu ga kam niam jong u kumulung do u pendep ye kita ga kam ga bo laban sher u ban le kat kum ga anjo Moses kat bo dang le kita ga kam niam jong u ye gi niam ga rukom lau mi pau angel hau ni u sakaraya u bre kpa jong Yonis hani ga por 4 le punu yo Yonis tu mi angel wan borong hat khot khat lai kalonong ka banong kong kat khot khat lai jong gospel Lukas u angel lo ong u Sakaria ye ga jing dua ju meli yosngo bat ka lok jong me ka Elizabeth kan pun yo khon bat on khot e ka kerteng jo u Yohanes te un long te men don men yo e ka jing kemen bat ka jing sngo pha ga kraw bat shibon te kini le kemen ha ka jing kha yu na ba un long u khlain ha khmat jong trai bat un om di e ka wain le ne ka wain ga ba khlain on pandab yu do man sem ba khoi wat na do ga kpo ga kemi jong u bat shibon gi khon Israel un pan phai show trai u bo ble jong ki thot khat nyaw ti u Yonis nong pa baptist un le Yeshua jong u ha u man sem ba ka bor u Eljah ban pan phai ga donot jong ki pa ji khon bat ye ga jing bom kong u ye ga gi bom kong u sha ka jing start jong ki ba ho bat ban pan kre yo pai lang nang man tau try to hang ning yo iu angel lu ong yo Sakaria men ka lok chomi ka Elizabeth kan sapun khon men khot ye ka teng ju Yonis baru ne Yonis ule Yeshua ju ha ka bor ha man sim bat ha ka bor u Eljah ngap u angel ro u ong yo Zakaria bo ne Yonis un ya ha ka bor bat man sim jong Eljah but haga por bo nda habo Yonis u he usdang ye kam jing shikri jing u upda ka pen baptis je ki brio po kidon ki jiu ki balai ki Pharisi ki lai ban kli yo neu Yonis balai mele ni ka kam gumni hato medei u Eljah ngin pule ye ta na gospel jong Yonis gospel Yonis kalnong ka banung kong ka khot ka arpho ki kli u kine ki lungdo bat ki levi ki wan na Jerusalem ban kli medeu ai ta det khot khat khandai u jubab kumni o ngam dei u taw Chris phimut bang dei Chris ngam dei Chris te ki ong u medei me taw Eljah namar ule ye kam go phla bha kabakim jule teul kili u kyong bele mele ne kam bele me yalap spang ne hima uplay bakum da ter hatu mede to Chris ongam de Chris mede Eljah ujuba ong em ngam de Eljah kili kyong hatu mede we ne gi prophet ki noi thol pa ong em ngam de kili u kyong mele ne kam jiba baptis mede we kena bangin yo ban ajubab e kita beri ba pha ngi me ong kumno chapang le de u Yonis ulong ngalong gesur jong wei uta ba pertah hari klau to pin pen kre ye kalenti ba utrai kum ba ong do nong itul pa Isaya ngalong gesur ba pertah hari klau wong ngam de Chris ngam de Eljah balai Yonis ngam de Eljah namar umdei shisha to Eljah jong testament merim de namar ki jiu ki khmilinti yo to Eljah uba shisha to Eljah jong testament merim nagata da Yonis ngam de kaman kong balai ngam de namar ba umdei shisha to Eljah uba kumba yamut ki jiu kabaar ngam de namar bos ngoret umong ada Eljah pemeti mong ada Eljah umong ta ongam de Eljah ngam de Chris ngalong gasur ba pertari klau to pin pen kre ye kalen tiba jong trai harengi lap naga
jingkren jong angel ngelap negara jingkren jong Jisu. Bau Jisu baru angel kiong bau neu Yonis udah tahu Eljah ubah kejat penrujiu ka ap haswa jong kejiwan ke singtrai.